Ka jingpan jingpynshai halor katno ka jingpynlut ha kaba pynïaid ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ na ka tnat election jong ka jylla kam shym la pynhun ïa ki katto katne ngut ki lad pathai kiba la buh jingkylli ïa u Chief Electoral Officer u Bah Frederick Kharkongor. Hadien ba la wai jingïalang ban rakhe ïa ka National Voters Day ha Assembly Secretariat kaba don ha Khyndailad ha ka 25 tarik u Kyllalyngkot 2023, ki lad pathai khubor ki la ïoh ban ïakren bad u Bah Frederick Kharkongor ban pan jingpynshai halor kiba bun ki mat kiba ïadei bad ka jingmang pisa halor ka election, ka jingpynlut pisa haba pynlong ïa ki program bapher bapher. Haba jubab u Bah Frederick u khlem lah ban batai bniah ban ïathuh ïa ka jinglut jingsep. Te tharai ka Election Commission ka mang pisa katno ïa kine ki activities ba ngi leh pre-polling, kynthup ruh ïa ka jingpynlong ïa ka election? Te ki bynta ki long kiba pher, kumba nga la batai mynne, ki six, kita ba ngi khot ki super six ban ong noh. Kawei ka dei ka kumno ba ngin pynsngewthuh ïa ki briew shaphang ka EVM, VVPAT. Te kine ki wheels of democracy kumba ngi khot mynne, ki la ïaid sha ki man ki shnong, ha ki man ki polling station, ha ki man ki constituency. Ngi don 60 ki constituency hangne, 36 hangne Khasi Jaintia, 24 shapoh Garo Hills, ngi don kumba 3482 polling stations. Te ka funding, ka bun ka funding ka dei ba ngi la bhah sha ki DCs, sha ka district level. Bad ha ka state level ngi leh katto katne kiba long visible programs, kumno noh, kumno ka National Voters Day, lane ngi don ki contest, lane ngi don kata katne. Hangne ka long tang kumba 10 to 20% of that total. Most of the program ki dei kiba long sha ki district, ha ki shnong. Let's say ki bym don media visibility. Kumba long hangne ha ka state level ngi leh ki program kiba don ka, kumba long state level media visibility hynrei khnang ba ka lah ba kan make an impact. Sir, ngi khlem ïoh ïa ka jubab kumba kylli paralok ba katno kata ka pisa la mang ha kaba ïadei bad kane ka snem election. Kane kaba dei bad jong ka awareness te kan dei kumba 5 to 10% of the total budget. 5 to 10% of the total budget will be for, you know, awareness, voter education, and also ki campaigns. There'll be 5 to 10%. Katno shu buh, like, ka pisa ka mang shu Because mynta ngim pat ïoh ka full budget, te ngam pat lah ban ong ïa phi. Da la dep ïoh ka full budget, hata ka por nga lah ban sa batai. Tang ban shu ïoh ban ïa nujor. Em, ban, ha ka, long, like, 2018, how much we spend, I mean, for the conduct of election and including these activities? Including these activities, kata ngan hap leit check ha ki records. Mynta ngam don kita ki ready figures. Te ngin la leit check ïa ki records, te ngin sa ïoh ïa kita ki figures.